Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kniyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but pila ban lej puli da ka education loan. Pila urban chukol hau number khandai nyo saw san rio pranon lani khandai pran rio laisan an riway khandai pra. Hatu pikwa baki janjong pikin kuit bha benar kam daka Oswell su hila banyo na barok kidukan Kakasi Students Union Laban Circle hakasantarik naitung arja apulai kala IT daka dorkas how Divisional Forest Officer jong East Khasi Hills halor jingsa be an ki Jylla ha Mahadev Khola how kurwa bal pha alang bagi video syakilat pathai kubor kaseng kalapan pau bakat kum ke jingwat benya jong kaseng lala bagatran forest kala ai jaka syagiri nget Hindu Majna tang ya mandir Mahadev Khola house nam khak khandai spa arhulai bar ke jing ai jaka kalong be thik tang ban le nyam mat om ban bu hai chnong handai ha ka jing le jurep nakaliang ka seng lalap bagidan hadu laipo hadu saupho tli gilong yeng ki ban bar Jylla mat bun tli ki dukan jong ki bar Jylla ki basa khlem ki kot kisla ka ba kham isar khei kalong ya kani ga jaka ki dorbash nong kimla ban le e namar ka ha apo ka jing pe jong katrat forest mat ki buri ki ban bar Jylla yo ban rung ban mi kat pamon khlem don kanu ga jing perking Hakabayday bat kini UDFO ulapan por ba unsalik jurep bat ban pinmi ki brio ki basa be an hakani ka jaka